Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi leh kmen ïa ka jingim jong u Father Nicholas, ka sngi kha jong ngi. Haba ngi kynmaw ïa ka sngi kha jong ki briew, ngi kynmaw ïa ka jingim kaba U Blei u la ai. Namar ngi pule ha ka ktien U Blei, shuwa yn thaw ïa ka pyrthei, U Blei u buh jingmut ïa ngi. Kaba mut, haba ngi kynmaw ïano ïano, ngi kynmaw ïa ka jingim kaba don ha ki, ka jingim ka wan na U Blei. Haba ngi leh burom ïa ka jingim jong kiwei, ne haba ngi rakhe ïa ka sngi kha, ngi kynmaw ïa ka jingim kaba wan na U Blei kaba don hapoh jong ngi. Lada ngim don ka jingim kaba wan na U Blei, ngi long kiba ïap. Te na kata ka daw, ko hynmen ko para, man ka khyllipmat ngi dei ban long kiba sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingim. Te ngi dei ban rakhe ïa ka jingim, ngi dei ban leh kmen ha ka jingim, ym da kaba leh pop, hynrei da kaba pyndon burom ïa U Blei. Ka jingim jong ngi ka long kaba kordor. Bad da kane ka jingim kaba U Blei u la ai ha ngi, ngi dei ban pynlut ïa ka por ban kyntiew burom ïa U Blei. Balei U Blei u ai jingim ïa ngi? Ba ngin dup kyntiew ïa ka nam ka burom lyngba ka jingim jong ngi. Bad haba ngi kyntiew ïa ka nam ka burom jong U Blei da ka jingim jong ngi, lyngba kano kano ka kam babha kaba ngi leh, ngim dei ban khmih lynti ïa ka jingsiew kylliang na ki briew. Kane ka long ka jingmut jong ka gospel mynta ka sngi. Namar ngim lah ban kren sarong, hooid, namar nga la leh katne katne, te nga dawa ïa ka burom na ki briew. Em. Kata ka long kaba kylla, namar lada ngi leh ei ei da kane ka jingim, namar ba U Blei u la pynbiang ïa kane ka jingim, ngi la lah ban leh kano kano ka kam. Na kata ka daw U Jisu u la ong, haba phi khot ïano ïano na ka bynta ka jingkhawai, phim dei ban khmih lynti ba ki lah ban siew kylliang ïa phi. Te ban ym siew kylliang, ban ym khmih lynti ïa kata ka jingsiew kylliang, khot noh ïa ki briew ba tlot bor. Khot noh ïa ki briew ki dkhot dkhiah, ïa kiba dkut kti kjat, ïa kiba duk, ïa kiba tlot bor, khnang ba kin ym lah ban siew kylliang. Kaei ka jingmut jong kane ka ktien kaba U Jisu u ong? Kaba mut, ngin ym leh ei ei da kaba khmih lynti ïa ka jingphai kylla na ki, leh kin ym phai kylla ei ei namar ba ngi la leh. Teng teng ngi jied ïa ki briew. Ngi jied ïa ki briew. Hapdeng ha ki imlang sahlang ngi jied ïa ki briew. Mano ba lah ban siew kylliang, mano ba lah ban leh bha. Lada nga ai 100 tyngka ïano ïano, nga khmih lynti ba kin siew kylliang ïa nga, kin pynphai ïa nga 200 tyngka. Te ngan ym ai ïano ïano 100 tyngka lada nga thikna ba u lah ban ai tang 50 tyngka. Nga wad barabor ïa kiba kham haneng. Ne nga wad ïa ki briew ki long ka jingmyntoi ïa ngi. Kane ka dei ka rukom ka pyrthei ka ïaid. Bad U Jisu u dang wanrah ha ngi ïa ka jinghikai kaba thymmai. U Jisu u ïalam ïa ngi palat ïa ka pyrthei bad sha ka jinglong jong ka bneng. Na kata ka daw U Jisu u ong, ngi dei ban khmih lynti ïa ka jingsiew kylliang, ym dei nangne na kane ka pyrthei, hynrei ngi dei ban khmih lynti ïa ka jingsiew na bneng. Ka jingsiew na mano? Na U Blei. Na ka bynta ki jait briew aïu? Na ka bynta ki briew kiba im hok. Haba ngi jied ban im ïa ka jingim kaba khuid, haba ngi sdang ban ïaid ïa ka lynti ba hok, hangta ngi dei ban khmih lynti aïu? Ba U Blei un sa siew kylliang. Haba ngi leh hok ïa kiwei, haba ngi im khuid ha ka jingim jong ngi, kan sa don bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Ki briew kin wan ban tuklar ïa ka jingim jong ngi. Ki briew ki kren tad burom ïa ngi. Ki briew kim sngewthuh ïa ngi. Bun sien ki briew ki sngewthuh bakla ïa ngi lada ngi jied ïa ka jingim kaba kham khuid. Ki briew lehse kim sngewtynnat lada ngi kwah ban pynriewblei ïa lade. Kaei kaban sa jia, ki briew kin tharai sniew ïa ngi. Lehse kin bishni ïa ngi. Lehse kin sdang ban leh beiñ ïa ngi. Bad U Jisu u ong kumno? Haba don kum kine ki jingjia long ba kmen. Namar balei? Ki briew ki kawang maw ïa phi, namar ki ïohi ïa ka jingbha ha phi. Lehse ki bishni, lehse ki tieng, te ki pyrshang ban kren tad burom ïa phi. To long ba don bok ha kata ka por namar balei? U Blei u la lap ïa phi ba phi dang leh bha. Phim ju leh bha, namar ba phi kmie lynti ba kiwei ruh kin leh bha ïa phi. Hynrei phi leh bha na ka bynta ka bneng. Phi im bha na ka bynta ka bneng. Phi ïeit ïa kiwei na ka bynta ka bneng. Phi leh isynei ïa kiwei na ka bynta ka bneng. Haba phi im kumne, ka don ka bainong kaba ap ïa ngi. Na kata ka daw U Jisu la ong, kot ïa ki briew ba tlot bor. Kmie lynti barabor ïa ki jingleh, lehse kiba kham sniew ïa ngi. Haba ngi dang kmie lynti ïa ki jingleh kham sniew na kiwei pat, to long ba kmen, namar ngi nang ïoh bainong na U Trai. Hynrei ngim nang ban im ha kata ka dur ha kane ka pyrthei. Namar ngi sngew mong kloi, ngi sngewsih kloi, ngi duh jingkyrmen kloi, haba ngim ïoh ïa kaba ngi kmie lynti ha kane ka pyrthei. Bun ki briew ki duh jingkyrmen, namar ngi kmie lynti bun kiei kiei baroh na ka liang jong ki briew. Lehse ngi kmie lynti na kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ba kin leh bha ïa ngi. Lehse ngi kmie lynti na ki paralok jong ngi ba kin leh bha ïa ngi. Lehse ngi kmie lynti ïa ki marjan jong ngi ba kin leh bha ïa ngi. Hynrei bunsien kim ju leh bha kumba ngi kmie lynti. Mano ba lah ban leh bha ïa ngi? Tang U Blei, tang U Jisu. Bad kata ka jingleh bha kan pynjanai shuh shuh ïa ngi. Kata ka jingïeit kan pynkhuid shuh shuh ïa ngi. Kata ka jingïeit kan nang pynkordor ïa ka jingim jong ngi. Bad U Trai ki u buh, u kheiñ ïa ka jingkheiñ jingkhia na ka bynta ka jingim jong ngi. To ngin long ki khun kiba shaniah tylli tyllan ïa U Jisu. To ngin nang kheiñ kordor ïa ka jingim jong ngi ba ngin burom iwei ïa iwei pat. Namar ka jingim jong U Blei ka shong ha ngi iwei pa iwei. Katba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka sngi ka Father ruh, ngi dei ban puson ïa kane. Ka jingim jong U Blei ka don hapoh jong ngi. Ka jingim kaba U Blei u la buh ha kane ka kiew khyndew ka long ban sngewkmen, namar U Blei u don ha ngi. Bad lada ngi don jingim, ngi dei ban sngewkmen, namar U Blei u dang im hapoh jong ngi. Kane ka long ka jingmut haba ngi puson shaphang ka jingim jong ngi. Kane ka long ka jingmut haba ngi rakhe ïa ka sngi ka. Kane ka long ka jingmut ruh haba ki wan thymmai ïa ki khyllung ha kane ka pyrthei. U Blei u dang im hapdeng jong ngi. Man ki sngi ka ka pynkynmaw ïa ngi, U Blei u dang im hapdeng jong ngi. U Blei u don ryngkat bad ngi. Ka jingim jong U Blei kam bat kut. Kane ka long ka khubor jong ka jingmihpat. U Blei u im hapdeng jong ngi. To ngin duwai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi, ba U Trai un nang shim tip pura ïa ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi namar ka jingim kaba don hapoh jong ngi, ba ngin ym kmie lynti kano kano ka bainong na kane ka pyrthei. Namar me buh ïa ka bainong ba men siew kylliang na ka bynta ki kam bha jong ngi. Kyrkhu kyrpang ïa i Father Nicholas mynta ka sngi, katba i rakhe ïa ka sngi ka. Kyrkhu kyrdoh ruh ïa ki hynmen ki para jong ngi. Kyrkhu bad ai jingjatai bymjukut mynsiem ïa i mei i pa jong ngi ruh, ba ka jingim ka la wan lyngba jong ki ha i, ba kane ka jingim ka long shisha ka jingmyntoi ïa baroh ki briew, baroh ki khun kiba sngap ïa u haba i hikai, i shakri na ka bynta ka mynsiem jong ki briew. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.